Kajing bananam kalum survey kum kawai na ki jaka ka bajur bha ki kam snew kam tam ha ka be day be kajing jelai ki kam khayi drugs kala long kawai na ki mat ka bajudan ha ka jia kran na ka por sha ka por bat ka bala ban sakhiru ya kajing hiar ki kenhun seng bhalang nalor ki bor pulet ban penlong kajing kendang ha ka te ka jaka henry hadu mentamen ne kane ka kam kadang yai beteng Habawat jing tip halor ke kesin jam ke baka sorkar jela kala shim halor ke ni ke benta na kaliang usumbut menteri rang ba ka jela uba prestun tensong ulaong baka ni ke mat kadai ke bala penduk tiak penduk dam ya ke sorkar jela Henry ke jaka kadai ke bahap ha ke defense land Nalor kata ulaong baka sorkar kala shim ya kesin jam ban ya kran bat ban penbek bat u CEO ban kmi benya ya ki basyong basa ha kadai ke jaka kenang bakanom don ke jia di tiat drugs ha kadai ke jaka namar ke jingrung jong ki brio ki banabar Ngat sengi kadon ka liusan habe dei ketika lum serbia boong ba mla ban weng dan ne badi ban be ki ka thai wat phiru phi saki ko mu home ne sau pe ya kan ka kam bai dei ba kaching belai jelai kita kinong ki drugs dei kita ki senjam ba sarkar kan sim Abi ya kan ni mentang im tiang im dem chu te repin kren ya ka jaka ka hap kan ton men ka de defense la ya ban sku thu bai kata to na kaliang jongi kai ka bangile na kaliang ka district association ka long bet ba ngi ya kren ngi ya penbek ngi ya don ka close coordination bat CEO jongka defense akaba ngi ya kren ban monitor ye kita kinongsyong baru haka juga puan kaliang ka district association ka check ye ki antecedents jong ki nongsyong sa bat ki police jong ngiru menta kilong all out ban find out kai bajia ki bawan laki de ki illegal migrant pimtip te yakani kadai ka ongoing process hakaba hadin ba don gitu ki NGO ru ki ba lawan ka petition kira lagi ru daldi te ko mo pi na kalian ka association kam thia kam dem halor kani ban pentingna ba ka drugs battling lani ka insecurity ka bala banjia namar ba ka jingwan kini ki ba bunjat ki ba bunrukom kan jia hapoka nong ba shilong ko jungi tena ra daw na kaliang jongka police department ro all out ka treshitong ban pitikna ba kan mudod itu ke hatu pibu number ka jing tho sa ka containment badi ban evict iti gibring isu tho ba gibring kimdi kinong sung jong ka jala kemo ya kan ne nga try platip ba history but history kolong ba kladon hakut ti mentaro kabang keren menta kladon apa hakut bat na kaliang jongka cantonment ro klale la ka kam Gila file ka affidavit mangi na ka state government na ka district officer ni file ka affidavit kata ka kalau ongoing te menta ka don ka ninga ke issue apa ka kun namar mensua na gitu giseng malangru gila dismantle te ultimately kumopi nimla bensuong baik toyap dismantle menta te namar tang sumarele mariali brusokun then again subjected to the direction from the court. Habatin, pej bahagi kishap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ye kishap plus F haka jingsom. Ye ki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed ye ki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bhak ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya